Kadba ka election syakador ba Lok Sabha kalanang jan ha kaba ka jingyalap election baro arteli ki constituency kata Shillong Batura kila nang rehem ha kaba ki kertong kila persang kadbadon lakabut kabor ban kring ya ki nong tap vote ban a ya ki jingkershan ya ki Kadidi News habayakren bakat tu kat ni kinong tap vote hari Boy District ban Sotho ya ka jingsngo halor ka election ban Salong Shen bat ban tipru ya ukertong uba kumno bakikwa ban mi khmat na ka benta jongki hador bar parliament la ru ban ong baka jing tap vote hasilong bat hatura kan long haka khat khandai tarik uyayong lembat chispa iwe teli ki we pat ki constituency hakawat baningkong kindon baro shipongot ki kertong ki ban aireng na ka benta arteli ki shuki ha Meghalaya Peladap ki MP Kimju peni ya kata skim ayu ke badon lana ka ekala le na kaliang ki MP nangya shimet hi kwa ba ki kandidat lana lana ka kandidat kaban yale ya kenika election Lok Sabha bakin don ya kata ka jingkit kli bakin pej yangi ki khun samla kam tam bangi dula ka kam ka jam kadai ka kabo yangi bangin jit kinong nikmat di bastan om bangin jit ki parti nak ba kadu di beri bastan in kam banjet baro ba nak pa di sim pendon kam ya hok jangki pepin vote yo beri bastan ngapet na gawi ka parti ka kam klet na pina gawi ka kam klet de ngim nang man ong ngim se apet ka ka tiga sit vote kalong gumno lung majing sno jong te kum bajulong hi kiwe ma bangin pet yo no hi breu ba pet ka imlang ka salang ba pet hi gari ba jai ben rio uwe ukena badang